ngakas ngau kam don shisha hadokan nukas ngau kam don kayak milanti batang yai wan jing benem jong mekas liang ben ma rap ku try hang ni ngadem duai na me ngapanjing penkia rap ku try kumbang along hamingai tu shem la tau temai ko patus ngau kayam jongan dei tang mami balaku try shisha kayak milanti badang yai wan jing pen china me try ku te rap ku try hang ni ngadem duai na me ngapanjing penkia rap ku try kumbang along hamingai tu shem la tau temai shanungan let shanungan pai nak santi jang me ku try shanungan let shanungan ri nak santi jong me tu bayang hasinda jong me Namun tak perlu play amin. Hello, check. Ang iwan na ka group. Fruitful.
bat kakerteng jong jing roi min ai phim ta kakerteng holy water. And God, I'm on my knees again. And God, I'm begging, please again. I need you. Oh, I need you. Walking down these desert roads, but of all my thirst is all I need you. Oh, I need you. Your forgiveness is like sweet, sweet honey on my lips, like a sound of symphony to my ears, like holy water on my skin. Dead man walking, slave to sin. I wanna know about being born again. I need you. Oh God, I need you. So take me to the riverside, take me under, baptize. I need you. Oh God, I need you. Your forgiveness, it's like sweet, sweet honey on my lips, like a sound of symphony to my ears, like holy water on my skin. I don't wanna abuse your grace. God, I need it every day. It's the only thing that ever really makes me wanna change. I don't wanna abuse your grace. God, I need it every day. It's the only thing that ever really makes me wanna change. I don't wanna abuse your grace. God, I need it every day. It's the only thing that ever really makes me wanna change. I don't wanna abuse your grace. God, I need it every day. It's the only thing that ever really makes me wanna change. Your forgiveness, it's like sweet, sweet honey on my lips, like a sound of a symphony to my ears, like holy water. Your forgiveness, it's like sweet, sweet honey on my lips, like a sound of symphony to my ears, like holy water on my skin, like holy water on my skin, like holy water. Namenta Bromley, amen.
step ke bakamennya pibaro ni wan ke group merciful but ke kerteng jong ke jing roi ke dei shim atraya. Bentau burung beli amin. Tôi yang pernah mencintai. Aku boleh kupai jadi bapak Sesian try subi yang ingin try mana apa lagi kat ni try. Man pun ni kaya yang berkuat yang berkentang jom yang subi. Ham tam ni lah kut ni kaya youth week jom kabalang minta kasih try subi.
ai bagi try ke bangsa yo ane ka poru kilong ba priang hun ka mat khat ki jing snei ke jong me ji subi kum juan mta kini spa tam tai pas span tai ba join ni bi de duai ba man ka khui ki we tai subi man plai ki ni ki jing ma ki sa pam ta ki jing pesai ba har ka ma ni si ba man ta ko ngi ru i tip lu tai ji subi man bat skam ki tai bin kolon cha ka diang cha mon ji subi tai ba kum ju tai ni pra group tai ji subi ki ba dan ki group of pair tai dan ki ba yo ki jing job dan ki ba yo ki jing job ni hak ma jong me bro khai ki ki jing nong job tai ba man ai ki ka pan snat jong me tai ki be kun hun ko we pa we tai subi wa kum ju ne ka po subi yo ra ma jong me ki jing ai ki ba Brahma gula long sebentar ni kijing kerhui bahatam man la ai ni menok segini ki plak kijing aingot dai suman pentang kita ji subi ba senu man pen kam rai subi kalau mentaban kraw ka buram ka keteng ka jome ji subi sei sien doain mentai ki official WCM we dai ki basim khiam man kerhui yang ru we dai subi ba kom jo ne ka por subi doai ye sekri ya pastor tai suwi pastor bagi jengi bahasa Sepang bahasa yang nang cakap kentang ban plai ban ai ke jing keren tai suwi ke mani dei kerpang begini kun samla tai bla join ke ni wit bak bangi tang ji suwi wei pe ji suwi ai ke bangi sayo ne kita lang ke jing bam ke jam sem ke dono sem ke jongi tai suwi bangi mi nang ni tai ra lang bagi kubur jong lembah kan dia singi bar singi dong mujuk kelam dak lem tak je sing ba orang sai orang shibi je sing shibi je ba jamiat man ku hui ki bar kha je subi malum tak boram ka jom je subi sai sien ta je subi singo ke jing doi ke jongi mangi tak bakalet ban ma bi gilat bubun si eme na begini kha ngiu idami pan hak teng batiang dom botam trai jongi sukes mentaj buka amen. Dr. Jingkublai naga banta kitu kibala ai special number na kini ki group ki boper ye jing pengtang ye jing aingu tetu blain kurku ye banta ka bapi pilala on pendam gidon naga ni ko por ye ni ko ipat ka banta ka bangila ni deven pendam pat kembang la pentip ye pi mene ba manlau snam ni jupen kre ye ni ka award la ni ka jing ai kusnau dah kebentar yang itu ki khun jaga balang ki bala pas ba nadu ke exams SSLC bat siki kerdan ki bah jrong kata hadu bagina pendap ya ke post graduation ke jongki dah ke bagi yo ya ke rank dah ke bagi yo ki position ke jongki syakmat bat kemju ya itu ki bayo hadu ki ba ya ke gold medalist ya unu snam dah ke jing trailang jong ke Lamjing Shah Youth Center bat ke jesing samla ngidon man present ya ke ni ke Meritorious Award ye kilangut ki samla ki ba lepas bha hagani ke exams jong nusnam iwei na peng kita idei Obadaya Jewel Kharkongor iblayo ye ke 6th position ha ke SSLC Ambos iwei pat idei Valerie Lynette Nongrom ibla pendap ye ke class 12 ha ke ISC but ilayo ye ke 91%. But iwei pan ide Johanan Iban Job Lingdo ini ru ila pendap ya ke kelas 12 ISC aga boleh yo 94%. Di kumtangan snobha ban khot ye kini ki ban yo ye kini ka award shani shakman iwei hadin iwei pan. Ho ngi sutho badan apreng jong kini ki bari ban yo let's see kiladon aga jing pulis sabana lag jong jala tingal kerpat iki bahayeng ba ki soba ban shim kini ku kusnam nan ta jongki. Bat naga banta ke jeng ai gani ngasuk baban kerpat i director jongka Yudwi ke jongi katai Reverend Elling Score ba in sungo baban present yakini kusnam iwei hedi pan bat nga kerpat ru i kong Dafi Simli i balong i sketri jong Lamjing Shah Youth Center ba in Hanover yakini ke price ding bai pastor ban ai yakini bedi banyo the so bakin one iwei hedi pan jong khot swa Jai Obadaya Joel Kharkongor
Nang tay I Valerie Linet Nongrum. But I Johanan Iban Job Lingdo. Bersyibun, Pastor, nampak kajing bersama ini kusnam, bat kajing kerpat ikini ki nongyo ikini ki kusnam hadin bapila lawai kajing seng kandon kajing sundur lang, kum kadak kajing sa jingkan mau nak bentak kene. Tutungin yo poino siya kawai pat kabenta bat kata kalong banginyo sengaw no iko kubor, nak kaktin kajong ublay, na usyakri ubala pun poy preng jongi kata ye Reverend M Lawai. Ngila prem subhai pastor mania ka pasdang bat ngi sungu ublay bat kajing don jongi ngi matatin banginyo iko kubor iko ba yu ublay don man pren hapreng jongi hakani kapor. Kum kajing pinitu khandian I pastor M Lawai I pet ye kabalang Presbyterian Maurun Keneng kabadon ha ka district Maushai Laishnat kabahap apo janggalum robleng Presbytery bat ngedon ha kaju ka synod kata ha ka synod preng. Koi I pastor Isa hang ni apo Malki ye kaba gad balak masutu kadai kaba I poika mo pastor apo Malki to ka basa nang ta I pastor in sala man company itu kambai ladi nag benta ke jimpin itu ki badan kam itu hak ni ko to ni ruai ke jing ruai ka ba arspa ndar po khandai bat arspa njo funjo lambat ni try to long me bala pen em pen long khuj pen long sngur me ngen manis im bat hadin juga ni I pastor in shishim ya kapor ke jongi. Lambat ngitray tulang mi bala ben long khut ben long skun mi yin ma nis im mi yin ma nis im mi yin ma nis im long khut pen long skon yin ma nis im habaro pakerhai lumen simban trai ben em khot pelat karena kasniu berthai nakas niu berthai nakas niu berthai ben em khot pelat parna kas niu berthai tien jong mi angin snow bor jong ka hangi kran atrangin syak skor milong u blehi milong u blehi milong u blehi kran atrangin syak skor milong u blehi. Tungin ya duai. Kokpa jungi bahabneng. Nida aingo yame ko try ni kabentagan kapor kabakordor e. Kabamala penyo apeng jongi ko try kumgi kun samla jong kabalang.
Ringkat pada upai lang bala sius pa ujong me. Bagian don ko terakhir ke jaga ke bala tau kenang na ke benta bagian syakri ngin ya ro ngin pen kraw ya ke gedeng ke jong me. Ni aingo ya bela ya me ablay ya ke jia lambet ke jong me do basjang jon ke tayo ke bagi kon samla ke layo ban lek ke men hame atrai. Ya ngit skam ko terakhir mala pedan kam yaki mala kerku yaki mala besar mala pendam ke jing don kam jong ki paro. Baling ba jong ke pol ko terakhir saja sin pat kum ke balang iwan pa wak man jong me. Ya ke ban isnei ban ko ke pat ko terakhir ya me ko pa ba men ni ban pa lo jong men sim ba ko jong me sa chi sin pan ba un yan ashwa jong i bangin yo sngau ya ka ktin ka ba ko ke ba em ga jong me ka ban long ka bor na ka ban ta jong i ka ban long ka jing pen ken mau na ka ban ta jong i ka ban long ka jing lam den ti ya ka jing ya ban sa jong i a trai shim ti lang i we pe we ling ba jong ka por plead i mat ki ban jaman sim ki jong i ai ba ka jing mod jing perkhat ki jong i kan long ki ba pediang ko trai ka ktin ka jong me ba ka dok nun ka jong i ka trai ka ban pun pesan ya ka jing mayan ka jing pela jong ka jing i ka jong me ya lam ko trai ka sngi par ko wai ho ya la ka jong ka sing samla ka jong me ka jaka ho ya ka balang ka jong me ko trai ka sngi ha ka bangin shakri lai lu ya ka teng ka ba khut ka ba em ka jong me sngo atrai ka jing duai ka jong i ka por na bang idem ngi duai ngi pan ha ka kerteng unong pen em unong sius pa jong i Jesus Christ amen I demam besan lingdo I bayalam ya ka jing seng lang ka jong i ha ka sejam jong ka sngi ka ba menta I store ling score iba ya don rengkat lembat ngi ka jing seng balong ru director jong ka jing seng samla jong ka youth week ka jong pi ki kun samla apo ka jong ka palang kita membesan jong ka palang baro ki ba don rengkat lembat ngi ha ka sedap jong ka sngi ki wei pan ki khot ka komiti balang ki long kemi ki long pa ki para hep ki berin bar kerpang na ka benta ki officials ki participant ki khot ka jing seng samla Asngau ban shim ni ka por na kata ya kaban ai kublai lang ya pi baro ha ka teng ka jong utrai ba unong pen em jong i Jesus Christ kublai shibun demam besan na ka benda ki tin piang sngau pa ki jong pi na ka benda jong nga bat nga sngau shngan ban don ka por ho ka ka sien ka ban kong na ka benda jong nga ban yo ban don kat lembat pi ka palang ba ka jing sing samla lagi don ki dor khamat ki banga ngalai itu ki bang ya pulilang ki don ki dor khamat ki bang itu ha ka jing dei bahayeng basam ka jong i ban ngai scam baling ba jong ka poru uplei un ka khu yang i kerpang na ka benta jong pi ki kun samla hapo la ka jong ka palang hang ni hagar ka sngi baro argut ki dong kran men sngi ki dei na mau reng keneng ni dei ka juk ka district ngi pej ka juk ka jaka ipstor wala pi iman sawan sipetru ngi dei ha juk ngi sa ka juk ka dong hasdong but ngasngo kemen na makata banyo ben shimentarang ringkat lembat I wala da 4 don hagar ka seng ka ba mentar ringkat lembat ngi hagar ka stamp jong ka sngi ngapen pau ka sngo yo play na ka benta ki nong kit kam but ki kon jong ka working committee ki bala ai benta lem yang ban don benta but ping ki para samla hagar ka seng youth week ka kerpang ka jong pi ban menta hagar ka sngi utrai ka bladam hagar ka sngi Friday when ki parlok wan keren hagar ka seng yalap ka jong pi kum ki para samla andalawai ngadan ha umpling ha jing sengalap jong balang ha umpling andalawai ngi phone baru wong pinsalet ma phila Sunday ha pokse ngong hon wong pidai ban nang be ya ka jirwai team jong ki kata ka jong ka jong to perlo wong pidai ban nang be ya ka jirwai team ka jong pi bar mar sen ong ngi tema besan mene ban rwai team ngalak kwa no ban sengap ngalak kwa no ban rwai lang amang sngo thu ya ka jing sngo tenat ya ka jing sngo bang bar ka kubor ka bakadon kerpang na ka benta jongi labu ya ka team na ka benta kan ka tayo ka berpang wat shot nia halaka jong ka jing champang ban ngayo I ba ki program ka ba pi pilayo ban shimenta pilayo shibun ka jing hikai pilayo shibun ka jing besar ka jing pendam ha ka ba dei bat ka ka team ha ka step jong si nganam kran show direct back ya ka team kum balabu en rekat bala ngan penwan ya ka jing selok ka jong I lingba jong ka por na ka benta ka jing mentoy lang ka jong ilang baro Uway parlok uya tu yang ngau ong aku ka balang hang tesha southwest Cassie Hill. Wong katon ka balang ka uway pastor bagi timah besan hadir balawai ka jing seng sakramen. Kilami na yeng bani da ka jing temu ban lai ai sakramen ka uway ka long yeng ka badon ki riu temen ki bamla syo bani shimenta ka jing seng sakramen ka jongi. Bakat bagi dang don halenti ban rung sya ka yeng ka bakadon hama jorong long ladon ha ka por one way samla ubala pong ka helmet ubala pong da ka jacket sni ubala ka dur bahaya lade wan uyeng hakmat jongki barhaba ula yeng hakmat jongki uplit ya helmet barhaba uplit ya helmet ka jongu ukli ong tema besan ka jingai kat no pi nang ni shadujok tema besan
Kajengai kat nopi nang ni syadujok. Kita memsan kirang balang ki bedon lang kata kapor ki itu bau kun juga balang. Kim semla jubab kumno ru yauta. Barki perjat no hagalenti ban kiu suka ying joki para bangai. Onda ladap ka kam nang tanah ying joki para bangai kilaiwan pai pat hakata kalenti hakata highway ka bagidon. Bat kam khamat onda kilayat kilayu i bagi lang ki briu sibun ba hang teh khamat. Bat hang teh khamat kan gawe jingking ke balade banyat ya kawi ka wadu. Barki briu ke yang nang tanah jingking ki khengo cepo. Kita mempesan pastor bagi rang bak balang kimtip ke ke balajia kia tur lang syata onda kila poi hang ta kia pet lang siti sepo hakata ka wakdo bara bagi pet siti ka wakdo kio i ya tau samla oba 4 lem ukeli kata ka jingkeli ka jangan kat nopi nang ne syadujok ba ula tiak ling tarang te bat ki ong ulayap we ni kirang bak balang bodan rengkat bak kita mempesan bagi pastor wang pastor peleng nak tu ka cakah ka bangiyang mangi mene kam dah jaga IP kadujok. Kipar lok samla, kipara bangai biit, ngi kisamla ngi don hakarta kabakum gata. Bakala manlong balahikai yang ngi kajing shisha juga ketien kajong oplay. Kalak manlong balahikai balabsa yang ngi ketien kajong oplay. Balakir tawiar yang ngi kajing shisha barok shitayo dak kajing besai ketien kajong oplay. Henry kalak manlong ru kumbalong yo tau samla. Baka jing shisha juga ketien kajong oplay kamyo jaka ki doknud aki mensim ki jongi. Bat nama kata hakan kasdap jong kasngi. Akuak yang ngi bagian perkat. Akuak yang ngi bagian puson. Baka dekat jing shisha juga ketien kajong oplay om tang bagian syok sengau, om tang bagian syurwai deki syentur kejongi hendak kan yok jaka ban penkela ban transform ya kajing em kejonga. Ban ban dalam ya kalenti berangsa nang nesya kamat. Banganam yan hakajing em samla kejonga. Nganam yan hakajing lenti krustan kejonga. Dala kajong kajing syampang. Henry ban bu ya kajing syaknia how try uplay jongi. Ladaan bu ya kasain ka root sign hagap ngaperkat ongah kajing lenti samla jonga. Lada kadan kawe ka root sign ka bangadai ban puli barabor. Hakajing em kejonga kan dekat ka root sign ka bangjo i bala ngilet nang nesya gohati kadan kejaka ka bala thok ni accident prone area. Drive cautiously. Ban ngaperkat ngong larakan don ke road sign dekat bentaka jingat lenti jonga kum ki kun samla, kum ka kun samla. Ladai ban bo ya kata road sign ke boong accident prone time. Walk cautiously. Katpor kerta ka bagi jing bakla ki jia kaka. Ngadai ban ya dasumar. Ban nama kata ka walking committee lingba jong ka jing samla ki bo ya ka team ki ong wat shot nia halaka jong ka jing syampang nama ngidon hakapor ngidon hakerta ngidon haka jingat lenti baki jing bakla ki bun pa da ka benta jongi ki para bangi bi ki para lok samla haka ka step jong ka sngi ngalawan ra ka nong rem jong ka tien ka jong play ka bangila ban syem na ka kitab ka berem ka kitab ka jong hagai kalanong ka baningkong kad khot ka balai haduk ka bahnyo ngan puli ya ka kitab u hagai kalanong ka baningkong kad khot ka balai haduk ka bahnyo kiktien ki baong kum ni onda kum ta kalawan ka ktien utrai da u hagai unong ya thul lupa ka daong hatu kalong ka por ya pi ba pensyong halaka ying balakir lentang habaka ka ying ka jong kalong ka ying ja nama kata te kum ni uong utrai ki pa tu perkat pi yala ki linti pila bet shibun te pila lom kendian pi bam henry pim kedang pi di henry pim jak sliang pi penkop yalade henry omdon ubas an bat uta ubayok bainong uyok bainong tang ban bu hakapla papai tliu kan khon ka banyo ko ong kumne u ong utrai ki pa to perkat pi yala kilenti ublay un kerku yang ga jing puli ka tien ka bakut ka jong u bar ka jing syak skoru yaka ka kitab uhagai ka gay kitab ka mangi ong kita ki minor prophets ka bangila bersyam ka testament ka berem bat ka dagal ka kitab ka balingkot pa ka tang artli ki lenong bat ka basngo pla ka long bah ka kitab ka balingkot ka kitab ka tang artli ki lenong ka don ka kubor ka kerpang na ka benta jongi kum ki kun ki jong utrai bat kerpang ki kun samla ka baningkong ka long bagi daben don ya ka jingkok ngo ka jingkok ngo ka baar ka long bangin bo ya ublay hakabat bat ka balai ka long ya ka jing don ringkat ka jong utrai ka bamau la kular ringkat lembat ni la tho ya ka kitab aku senam san spa arku pau shua jong ukres hangte Jerusalem hadin bagi kun Israel ki Jew kilawan pai pat na ka jing syak ring marau nya pau senam ha Babylon
Habos im Cyrus ula perlat pat yaki bakin lek pai pat cel Jerusalem la ong bakila poi pat hangte ya kejaka san pau hajar ngot ki jiu haga jing yalam ke jong usir babel bat Joshua bat hangta habakidon ong kaktin ke jong oplai kila tei pat yaki jing kisem ki jong ki balajot ki balapra kila tei pat yaki per ki pra ki jong ki balajot ki balapra kila tei pat yaki jing don jing em ke jong ki barok ki mam ki ila barok sikata nyopos nem bat menta habaki wan pai pat ong kaktin ke jong oplai kila le ya kita barok Henry kila klet no ban tei pan ban pen bahapat ya ka temple ka ba Nebukadnezar ula penjot ya ka artli kita wala tho ya kita ka baning kong kalong ban pen ken mau ya ka jing hat lenti ba ka jing lam lenti ka jong uplay na ka ban ki kon Israel ban pen ken mau ya ki ya ka ka ba uplay ula le ringkat lembat ki ban ka ba ar pat kalong ban pen Shechem pat ya ki jiu ba ken tei pat ya ka temple ya ka bala pen prano daus im Nebukadnezar house nem hanspa Prapun riu siwau Yesus Kristus. Ki para bengi bi akan kesejap yang sengi. Akwa artli ki banyalam jingbut lingba jong kan kapor ka bamenta. Habang apuli ka benta jong katin ka jong oblay uhagai ula tho ya kan katin to perkat pi yala kalenti arsin tang haduk khot ka besan haduk ka bahnyo. Bat haba uong to perkat pi yala kalenti ukwa yakikon Israel hakata kapor bakin puson bakin ngam jeliu bakin kamwat benia yaka ke bamaki kide banle haka jinga dai ka jongki tang bat ka yin ka sem ka jongki tang bat ka jinga dai ka jongki bat ublai hendai ka jinga dai ka jongki rubat ka temple ka jakaya shem ka jongki bat ublai bana makata haba u nong tho saka yaka ka kitab utho upinan kam na kentin set kentin Hebrew kabakit jingmut baka day yaki bakin puson baka day yaki bakin penben baka day yaki bakin paipat na kalenti kamamaki kilayan haki lai pupra teliki dikot jong kan kalenong kitab pro art teliki lenong labun bun sin lanyon la banjur ya kentin baki briu hakata kapor kideban perkat ya kalenti kamamaki kilayan kabenta ka baning kong an kasjab ka mga kwa banyalam jingbot yang ikalong ganing bau hagai uong to perkat pi ya kalenti kadaw ka baning kong galong ba utrai ublay kong bangalaong desyo ubenta pedeng jong ka jingim ka jongki ublay desyo ubah khamat jong ka jingim ka jongki desyo ubah kong santam ka jingim jong kon Israel unong ya tho lupa upen kan mau ya ka jingat lenti jongki naduk na nari Egypt sakanan nangta hadian baki lele persya kila klet no yo blay ladai pat yaki ban syak ring brau sya Babylon bat menta haba utra ula perlat pat yaki sajisin pat kim dai ban klet yo blay kim dai ban blended no yo Henry hangta ha Jerusalem hadian ka jingwan pai pat nagari juga jinglong brau kim sim la ken mau shu yaka e ka ba blay ula le kim sim la ken mau shu yaka e ka ba utra ula perlat naga benta jongki bat menta ki ma di ka jing e sajisin pat ong ka tien ka jong blay kila trei shitom bantei ya ki ying kisem ke jongki Henry kim bento kila bet Henry ki ot tang kendian ki bam Henry kim kedang ki kop Henry kim saat ki yok bainong ya ka jing trei shitom jongki Henry ong ka tin ke jong oblai ki yok bantem ya ka tang haga pela ka bapei dai hang ni ba uku hagai uong kato ko bapile kato ko bapimat kato ko bapi kendo kalong namar bapila klet no ya ublai ba ublai sim la yo show ya ka benta ka bahakamat jong ka jing em ka jong pi pila bet shibon Henry pila lom kendian pi bam Henry pim kedang pi di Henry pim jak sliang pi pen kop yalade Henry pim saat pi yo bainong Henry pi tap ya ka tang ka pla ka bape ka daw kalong namar bapila klet no ya ublai ba sim la yo ka benta ka bahakamat jong ka jing em ka jongki kila pailen det na bagi mani balai tau Henry kila no shua ya ke bahakmat ka ba ki kon Israel lahikaya ki na kapor jong Moses ikan mau ya ka tabernacle ka ba ki kon Israel ki ra bagi ongkari ka dak jong ka jingdor ringkat ka jong blai ka dak jong ka Shem ka jong blai bar ki briu ki bakirpang ki jong ba ha ka temple ongkari ka jakaya Shem ka jong ki bar blai Henry kila klet no ya kila lendet no ya ka ba nama kata ki ma ingin ka jing ka ba maki ki ya kendo ki jiu kim ong bangin nam te ya ka temple Henry ki ong menta not yet kat riu sedam hadian bagi lawan pai pat na Babylon kem sim la tre ban pai khamat sika temple kem sim la tre pai khamat ni ka ban pen bahapat ya ka jakaya Shem ka jongki yo play ya ka jing Shakri ka jongki yo play kim ong ngenam kela ka bamut kim ong yem tre ban pai shu Henry ki ong kapor kampat poi menta
Kampat day menta ngidang shuan pai na kari ka jinglong marao shuang ni snai ki yang kisem ki jongi ki bangila nyo posnam shuang ni pen pai kan ro jong ka per ka prak ka jongi ka mamangingila nyo posnam ngin pet shuai ya ka jingdon jing em ka jongi ya ka temple ya ka jaga syakri blai ya ublai ngin shumane ko bo kupa Abraham jongi umane ha ka jingjan ha ka temple ki para bangi bi habang pulih ng gajingjian ko katin gajong oblay pat kerpang ko musamla kerpang ko gasamla ngong bun sin nga yakendo gajing ha gajing gajong nga bam henre ngam kedang nga di henre ngam yo sliang nga minot henre ngam yo gajing job nga persangkat bala ban penbet penbiang gajing don kam juga yeng gasam bat yaladi henre ngam la kadon gajing serim gajing syam kabaki jiu ke syam ha ka kapor balik se kala ban long nama kata kadai bang him shim labu Yau play hakmat ka jing ka jongi. Haka biga sngi kat bang edang pulih shlong ngalik pa shlong haka sisa jan. Bat haka sumo ka bang yeshong nang ne shlong udan we parlok samla wala khamrang ba banyanga. Ubala buat haka tak sngi. Andai utau de kun jong ka balang presbyterian ka jongi ude jong we ba kenhun. Tamba mar sendrong hakali urwai ka jing urwai gospel urwai ka jing urwai presbyterian ka jongi nadut anatin station na stand hado bana poshnong. Urwai lendet ya kejing urwai balang jongi kapas ngau pelaba ban habang ya keren yu undala hiarang tei ngaong yu badeng balai pempre ban kelaba mutno balai pempen bet no ya kejing gajong pi ketu kejing urwai ka mapi urwai kadang ka kubor ba ublei u iet nya ka banta jong pi ong tau parlok samla wong baba ngan sa kela upenan kami katin ka jong ublay ban puli yang ay kitab Ezekiel kalong kabhat sa khot ka ba arpuan upuli yang ay kitab Daniel bari kitab jingpen pau lendet na katin ka jong ublay tangba uong haringkat ka jingpuan uong umtrei bangan nam kela umdei bangan nam pediang henrei kapor kampat poi yang ngadon hasarampur ban pendap ka jing puli bidi ka jonga bareng layok sungau ka jing tip bau tahu human samla ulah klat no Bat tang bau laklat no, lalap ya kamet gajong u nanala harut ya kasurok, na bagi sengoto bau day ulayap haka jingyap buat gajong. Kiparlok samla kilong kemi kilong kepa, kipara bangi biid haka kapor kabamenta. Habang as yo ya gajing gajong utau parlok, ngaong babo na pedeng jongiru ngile kumta. Game simla bo yo Jisu haka bentak khmat juga jing gajongi utrai day priority number 1 juga jing gajongi but tang bang him tip henrengi ong ngibo tengru ya kaban pa shu ngibo tengru ya kaban kok ngo yo hing ngibo tengru ya kaban le ya kaman gajong ngi ong kapor kampat poi ngadang don hakerta ka ngadang la ban le ka ben shuang enjoy shua ba ki para samla ngan sapai ngan segela ka bamud ngan sawan pa shu ple ngan sa syakri yo adalah khamrang pa Henry benta ujisu umpat day priority number 1 ujonga ngas ngau kemen banyak ngau ya kajing ya tu kajong itemam besan basispa lai pautam mamsan ki bawan register bat ka Jesus samlah ka yutmi sispa lai pamut ki babu number 1 ya ujisu haga jing kajong pi haga ga dayo ka bekerpang kajong pi ki kun samlah pemsimuan ban enjoy pemsimuan ban have fun and if you want ba pipen bena syaka pertai pia tu hai mei pa pia tu aga balang bau Jisu udai number 1 priority jong jing ka jong ki jing pule jong aken ap ki kam ki jam ki jong aken ap ki parlok ki jong aken ap ka ying ka sem ka jong aken ap sya shua bangan wa jo blai hagar ka tayo ka bekerpang ka baka balang kala pen kre na ka benta jongi pia tu angi bau Jisu udai number 1 haga jing ka jong pi Henry don ki wei pat ki parlok samla na ki wei pat ki daw ki bamla ban join lang bat ka sing samla har ka tayo ka perpang yo don ki wei pat ki long ki long pa ki ba yo ki bam perkat ya kata bau Jisu dai ubentang ba khmat jong ka jing ka jongi ka don ka jing ring terkong ka jing ka jongi ka don ka jing terkong ka met ka jongi ka don ka jing terkong ka men sim ka jongi ka don ka jing terkong ka jing long jing ka jongi ngi ong bang sngo shwa yalade ba kampat dai menta ngi perkat ya kalenti ka banginya Don kerteng akan register palang klem perkan ya de kajing sngo sarong ya de kajing sngo klan ya de kajing sngo stan ngile bom salia yo ngibo yo oblay kam shadin ki para bangai kaketien ka jong utrai ni step ke sawa ne ka benta jonga bat jongi bakalong to perkat pi yala ka lenti ba pi hilayan ikon Israel kila klet badai utrai bala pelat pat yaki kinang perkat bakal kajing start jongki
Kinang berkat bagajiwan pai jongki na Babylon kadika jingla jongki. Gila syaknya halaga jong ka jing syam pang jongki. Nama kata uturai ong keting ka jong pulai ulah ngausi bat ulah pen sawa pat sasisin ling ba prophet Hagai. Wong to berkat pi ialah kalenti. Ngi ha ka pol ka ba upol ong ha ka shiti ka ba utho saki Filipi ka long ka ba ar ka khot ka ba ningkong. Hendra ki baro kilawa yawan ialah ki jong. Om ya ki ki jong ukres simlayo ya ka top priority ya ka jing ka jongi bat nama kata ka don ka jing ting kong ka don ka jing ngotumang ka don ka jing kenja ka don ka jing ling ka don ka jing kuslai ka don ka jing ka jing ka jongi namar ba uk jisu simyo ya ka benta ka ba hakmat jong ka jing ka jongi dari sibon ki ying ki para bengai ka jongi ngadon ha counseling center jong ka jing sengen thai ki bawan ya kendo ya nga bari op store dwai lem se na ka benta ka ying ka sem ka jongi ukon jongi de PUEM ulong kumno PUEM ka kon ka jongi ka long kumno PUEM yo kupa jo ka yeng ulong kumno PUEM pastor ngawan jinga seng tamang yem la ban syakri yo play kum bakadai ban le man kapor ngayo sngo dwai lem se yangi na bar bangi telot dwai lem se yangi bangi suai dwai lem se yangi bangi terkong hendra ngem kan mau ngem perkhat ya ka lenti ka bamangi om tamang ashimet ngayan hendra ka yeng ka sem ngayan Bara kata jia lenti ka jongi ujisu simlayo ya ka benta ka bah khamat joka yeng ka sem ka jongi ujisu simlayo ya ka benta ka bah khamat joka jing jongi kum ka yeng ka sem hi barok ka wei nama kata ka daw ka don ka jing ring terkhong ngi bam hendreng yem kedang ngi bet hendreng yem yo ot ngi sliang hendreng di yem la ban ngidi hendreng yem jak sliang ngi kop hendreng yem saaj ngi yo bisa hendreng tep ya ka hakapla ka papai thliu yo ka long kum ta ne ka benta jonga kum ka yeng ka sem yo ka long kum ta ne ka benta jonga kum ukupa yo ka long kum ta ne ka benta jonga kum ka yeng ka sem kum ka kemi yo ka long kum ta ne ka benta jonga kum ka yeng ka sem kum ki kun ublai simlayo ka benta ka bah padeng joka jing ka jongi ba nama kata ki don ka ne ka jing ring terkhong ki don ki jing ki don ki jing le joka jing ka jonga ba ka jing ka jongi ki parlok samla ki ba don po jong ka jing seng lang ka jongi tungen perkat ya ka lenti ka ba mangi ngelayan ngila persyang tepi ban terai sitom ka jing pule jongi hendreng yem yo ya ka jing job ka mangi angnod ni sngo komen ba ka palang ling ka jing seng samla ka ai award ikitu ki parlok samla ka jongi ki ba poi syakaman ene dan sibun ki kon samla ki berada ban yo award aku bunga ka sengi namal ngila terai sitom ngila minot ngila dua ya kaman jong play hendreng ka ba sngo si ka long yem yo ya ka ba mangi ngim yo on ya ka ba mangi ngi bet kadon gajing ring terkong kadon gajing gajing ka jongi ka ba mangi ngim sim lapan ban akan mau ke por ke bang keren bar store bidan box kan baidang terai kum director juga urban mission hakawe gajing keren ka jongi ong store nga yutu ipis panggawe ka jingjam bakata kalong bangalale ya ka survey ha padang kun samla jong ka sor shalong bakata ka survey hakata ka survey ka mami lale i ong ngala keli ka ka ba kham don kam ka ba pis ngodon kam kum ki kun samla ila ay ka list ki ong kila pendap questionnaires 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kupta ter badi ong habala lumlang ya kata survey yung pitip na baka baningkong do bagi kun samla hasyalong ka bakan top yang ki samla kristan ki baningkong ka ba maki ki kwa ki angnut ka ba khamat ka priority number 1 jongki ka de ka employment ka ji yo kam yo jam kam ni ka ba bakla ka ba ari ong ka de ka marriage yanu yang dia tho ubakumnu ngan dia tho ka pri ka bakumnu ngan dia tho kata de ka ba ar priority number 2 ka balai ki ong ka family ka basuk ka peaceful family ka jinga sem ka basuk ka bakamen kata ka balai ka basaw yung ka jingkot jingkya ka de ka priority number 4 jong samla hasyalong bar ki basan uday ublay ong i pastor lada ublay ulong basan hakikun samla jongi ka ka baap na ka benta jongi ki jiu ki mat ya ka jing terkong ki jiu ki mat ya ka jing kerdu ki jiu ki mat ya ka jing namar ba ublay simla day number 1 na ka jing ka jongki simla day priority number 1 na ka jing ka jongki yo ka longgum joru na ka benta jonga ki para bangay yo ka longgum joru na ka benta jongi ki parlok samla ba ublay ulong basan ha ka jing ka jonga ha ka jing ka jongi lada ka longgum ta ka step ka long na ka benta jonga ban na ka benta jongpi tungit perkat ya ka lenti ka ba mangi ngilayan
Gisya na hagan kapor. Ba syua ka snikan kot jonga ka tayo ka berpang. Ba ong try me yo ka dok not jonga baro. Men yo ka jing mod jing berkat jonga baro. Men yo ka jing im jonga baro. Men dai number 1 haka jing im ka jonga. Haka jing pule ka jonga utrai long akman. Haka jing trekam ka jonga utrai long akman. Haka jing ade ka jonga perki wei perki parlo utrai long akman. Balarang isya ba ujisu long number 1. Ngai scam ba play. Unkerku yang ini kau makaktian gajong haga kitab hagai kalak kular. Kabaring kong galong gajing bagi kun Israel gijiu kim sim labo yau jisu kim sim labo yau blai kum ubah kong san uban tak pedeng gajong im gajong ki de nama kata kitau gajing kiwan haga jing im gajong ki baro. Kabaar pat kalong ba om tang ba ublai de ubenta ba pedeng lani wah kamat jong gajing im jong ki kun gajong Henry kila kelet ru ya ka bang kong santam kila kelet na ru ya ka temple ka cakaya shem ka jongki baru belai kila lendet bantai pat ya ka jaka mani ka jaka syakri ka jongki ka cakaya kenduk ka jongki baru belai ka temple ka jaka ka kong santam haga jing im haga jia lenti jongki khun Israel ka jaka ka mamaki kila ban pa wan pau hakamat jong belai ban shem batu ka jaka ka burom ka jong belai ka don ka jaka kila ban sngo ban mat ya ka jingdon ringkan ka jong oblai ikon Israel habis lawan pai pan na Babylon sa Jerusalem ong ka kitab uhagai lan puli ka kitab Esraru kalong kumjo bakila kelet no kila lendet no kila no shwa bantai pan ya ka temple ka bala jot ka bala para ha Jerusalem ublai sim lapha yang ikon Israel sekari ka jingong dong brau namar baki kelet ya ka temple ka jong Henry ka ka boleh kolong ba utrai ka jing ot ulapat ikisok joga jing bet jongki utrai unong pendapat besar daki mana hari kelau ubat ya ka jing bam maki habakim kedang kidi Henry kem jak sliang kikop Henry kem saan kila trai sitom Henry ka jing mi la tep yaki barok tang ka pla ka ba pe teliu utrai ong ling bau hagai to perkat pi ya ka lenti ka mama pi pilawan ya kawan gajing terkong lakang yaki jer beneng la berterkong yaka kendau gijing gijing sitom gijing pang gijing janjan gijing kuslai haki kon Israel la penterkong yaki Henry kem sel tho nama gajing tumu bakong san jong ki kalong kaspa gajing tumu bakong san jong ki kalong kaying kasem gajing tumu bakong san jong ki kalong kasnong ka tau ngam ong bakita kim lagi baton kam Henry ladang gila klet no bantai pat ya ka jing Yeshem ya ka jakaya Shem ka jongi bat ublai gila klet no ya ublai ngem sngo artetin bat ong bakani ka jo ka jing kendo ka ba utrai upen ya kendo ya kon Israel kan long ru na ka benta jonga kan long ru na ka benta jongi balarang gila klet no ya ka temple ka jong ublai ka jakaya Shem ka jongi bat u kan don bet ka jing ka bakum kane ka bagi kon Israel ki ya kendo an perter khong ya ka met ka jongi an perter khong ka jing ka jongi an bat ya ka jer beneng on besar on pendap yang ngabad yangi on penjak seliang yang ngabad yangi ngenam sa ya bagi kop bat gede jing perkat ke jongi ke jing treshi tom ke jongi kinam lah ban penbiang ya ke jing don kam ke jonga ya ke jing don kam ke jongi ka jing rang terkong ka jing em jongi shimen ka jing rang terkong ka long ying long sam ke jongi ka jing rang terkong ka em lang sak lang ke jongi ka balang hiru nama ngila klet no ya ka jakaya Shem ke jongi baru blai nama kata ken ongu hagai lakang yiki jer beneng lakang yiki jingker ku bau blai ula pen krek na ka benta jongi Henry ka bokom kata kapor hagai udon ka kubor na ka benta jongi baru ong to perkat pi ya ka lenti ka mama pi pilayan upe hagai upen kan mau baken perkat ya ka lenti bagi layan bakata kalong bantai pan ya ka temple nama kalong ka jakaya Shem ka jongi par utrai ki para bangai bi ki par lok samla ki badon hapo jongan kapor ngem sim klet batai ka ying mani ka ba internet kum kani Henry ka don ka wei ka jakaya Shem ka jongi par uplai ka mamangi hadok ni sni ka mamantang ngila lek klet no ya ka bagata ka long ka ba upor utho haka shiti ka baning kong jong uskoren ka long ka balai ka khot ka ba khat riu hadok ka ba khat khandai ka ba upen kan mau ong pi long ka ying shong uben sem ba khot jong uplai ka met jong pi ka long ka temple uben sem ba khot ngiarwai ka jing wai khoros ong hato pitip pilong ka temple umen sim ba khot ong ngiarwai ka jing shirem long hon ngatip ngalong ka temple umen sim ba khot Henry ba bon nap deng jongi ki khon jong ka palang ngila le lendet ya ka bantai pat
ya kaban sumar pat ya ka jaka ya shem ka jongi bat unong panem unong suspa jonga bat unong suspa jongi yo dan ki bala le lendet no bat ki le bam salia ya ka temple ka jong uplai ngin perkan ya ka lenti ka bamangi ngilayan kijing pen jaklia ya ka met ka jongi kijing perkat basniu ka bakensha ki bangi pun ha ka doknot ka jongi kijing bam ki bangi bam ki bala penjot ya ka met ki rong hangi ka temple ka jong uplay kala susha klem don nong sumar klem don batay pat yaka o ki dur bagi videos ka ngi pet ki ba bon jai ling bagi social media ka jongi ling bagi way pat ki online platform ka jongi ki bala pen jabo om tangi ki khmat ki jongi ki bala ka jing khang yet jong ka dok not ka jongi hele ki bala pen ka clear ya ka mat ka jonga bar ka jingmut jing berkat ka jongi hi barong nama kata kepada bangi bi ling ba jong kan kapor ki parlok samla hagan kapor jong ka singi ka mentang haga ji sing yalap ka bakom kini kari kapor yang bakom ki banget ngin paidin bar berkat ya kalenti ka bamangi ngilayan ngin paidin ya ki sdem ya ki singi ya ki benai ya ki tayo ki bala ladap no ublay ula jubab ya ka jing duai jong ka balang ban pa ya uben se bakut jong u ya ka ban pensat bor hapreng jongi namar ngi terkong namar ngi telot namar ngi kerdo bar haga bakom kan kapor uwan saja sien pat ban dia syam bat nga uwan saja sien pat ban dia syam bat ngi ya ka bangin perkat pat bangin puson pat ya ka lenti ka bangi ngelayan layo sgo populi ka basjang mentana kita proverb ka bahikai ngis pangajing start ka bahikai ngis pangajing syampang ka bahikai ngis pangka lenti ka bangi yan ko ki kon samla ong Solomon haka proverb ka jong udon ka lenti ka ba imat bet ha ubriu hende ka bakut jong ka kalong ka jing yap ka daw kalong bangila klet no om tang ba ublay ude number 1 ka jing em ka jong hi hende ngila klet no ru ya ka jakaya shem ka jong hi bat u ngila klet no ya ka jing selok bat u ngila klet no ya ka jaka syakri ya u ngila klet no ya u hi don nama kata kajing rang terkong kajing em kajonga don nama kata kajing rang terkong kajing em jongi kum kayi kesam nama ngila klet no bangile bam salia ya ka temple ka jong utrai ka jong ublai lakeli yang ada ki perlok sam laki op store kalong pop ne em bandon tatu kajing keli ka badan kamba ngala simpor lai sengi ban jubab ya kata kajing keli atau perlok samla nama ta perlok samla udai bala em ka jing in kabat kan ka pertai wong ngala lek lot iki pop barok laj no kam aurea wong ngala lek lot ngala ya shop briu ngala tok ngala luthe ngala penyap ngala lek kam snia ki balai pujan bar kiti jong u nang ne dan kita tu nang ne dan tatu nang ne dan kita tu baru keli yang wong store kalong pop ne em bandon tatu ladang ong kalong pop unlek kumno ta perok samla renga ong yu kene ka wei haka testament ka barem ka don ka jing hikai bakam day yangi bangin to kita tu kidur hakamet ka jongi nama kata ka ka symbol ka bangi mani yaki belai tau haka testament ka barem ka dak ka bangi pin i bangi mani ngilong devoted ya nur ya no sibuk la dak kisam lagi don ka dor ka jong Ronaldo ka jong Messi number 10 la ne jong nur jong no ke ka ban ka bangi ni ngap jong wai pa ka bangi pin i hang ni ka long bangi mani yakitu kibadon haka dor ka jongi Henry ngok kata teman kebat mai kam kedau ya kata la kalong pop ne em Henry ngok ka bakam don kam am dai ya ka dok jong pi ka ban pot no Henry ka bakam don am de ka dok nut ka jong pi ka ceka ka ba ublay u shong ringkat lembat pi ha ka dok nut jong pi ka don ne em ya kam ka sharp ka jong men se ba ko jong ublay am de ka tatu ka badan hak snit do Henry ka sharp u men se ba ko jong ublay ka don ne em ha po jong pi kular ne em ban penkut yalade ban ri yalade ban sumari kamet ka jong pi bakanam don show ka bugum kata henlai nang ne se khamat wong da ka jingkot jingbon ban em ne ka ban ka purom ka jong ublay ki parlok store ka jong ina Mizoram ki atho ingi ong hasua bangen le interview ban le puli theology ban long pastor ong barok hap remove no ki tatus nama kamsha kasinot ban ordain ki pastor ki batan tatus upayu parlok ong pilek kumno ong ngapenlut ki paulak tingka ban weng no maka sngoto maka ka met ka jonga ka ying shong umen se bakut jong oplay ban ngamla ban le kai yaka kasinot Mizoram kamsha ki pastor ban di secret kadang siwi ki jing kai par ki bagi kang nama ki sngoto ya ka jing kordor jong ka met ka jongi maka de ka temple ka jong umen se bakut jong oplay balara mangingi le kelet ya kata mangingi lendet ya kata ka jing ka bakrau ka long na ka benta jonga ka jing ka bakrau ka long na ka benta jongi
But Hagai, haba Yeng, Hakamat Jong ki kon Israel, ki Jiu ong pisngo to na em, ba pi de ban perkat ya kalenti ka jong pi ka daw ka long ba ka don ka jingle klet ya pi ya ublay ka jingle klet jong pi ya ublay ka jingle klet ka jong pi ban tei pat ya ka temple ka jong ublay pem shim la sumar ya ka pem shim la tei pat ya ka pem shim la pen ba pat ya ka kum ki kon samlang ya ong ngin le kum no ban tei pat ya ka ngin le kum no ban ba pat ya ka ngam ong ta mangin ri ban ki ban don kamet ka bokot ka bokya o bangin sumar ya ka Hendai kerpang eru ban besar ban pendap ya kan kamet ka jongi ban besar ban pendap ya ka doknur ka jongi ban besar ban pendap ya ka jingmut ciperkat ka jongi namar bakata kan longken ka bangi bo ya ublay hakmat bar bangi ringi sumar ya kamet ka jongi ngiringi sumar ngi pen khot ngi teipat ya ka jakaya shem ka jongi bat ublay u jongi hakan ka tayo ka bladap kador barsnong maurin keneng ka penlong ya ka ka awareness program Haka baki lumi ki samla kena ngejong ini rukat ar rukat pasnem ban ai ji kai jong ki sepang udrox jinga da sepang udrox sepang ka social media baka songka kena andala wa en tang le songka baki nong yalam tang snong baki ong store kai ga ji sngo tho jong pi kai ga ji yo i ga jong pi na ka ban tak ki samla ki jong ki balangop ha uni udrox kata ga jing kli ki jong ki ngong ngala plong ga jing dwai na ka ban ta jong ki don ki samla ki balawan counseling center jong ngila dwai na ka ban ta jong ki ngila slok bat ki don ki bangila pa sa rehab center ngalay tu kita bangila le hendai ngong kat bangayo i kat bangaya shem ki babun ki khun samla ki balangop hau ne jingdi buan ki khun samla kristan bat balai kini ki le ka daw ka long ka don ka jing thli ya ka dok nu ka jongki ka don ka jing duna ha ka men sim ka jongki ka don ka ka bakal ka dok nu ka jongki ka ang ka kwa ka terang ki bam hendai kim kedang Kidi hendai kim jak seliang bar ki persyang ki wei bar ki lan banwat ia ka jing sngopa banwat ia ka jing penhun banwat ia ka jing suk na ki lenti ki bamdai ho nya sngo thu ki don ki basha penshoi ki don ki basha alam bakla hendai ki babon ki khun samla ngadon ka wei ka office jong ka seng bhalang hang de ha maulai ha ki la lum ni ki khun samla ki jong i balik bu syarihab santa kila khot ban pelong jing duai ngadon hang ta ban keli ya ki barok ki babon nang ta na west kasihil na maukarwat na longston na ki wei pa ki jaka na phoi ki babon ki de ki khun jong ka balang kristan ka jong i bar kala pen lingo kala pen perkat kala pen khuslai na ka ban ta jong ka bar bangala perkat ya ka jing le jong ki ngong om tang baki pen jot no ya ka temple ka jong ki ka yeshem ka jong ki baru play reka don ka basha po jong ki ka ba om sim la pendap Kaba om sim la besar, kaba om sim la yalam, kaba om sim la penkedang yaki. Nama kata kata kaang haki lentis nong gijongi, ki kaang haki surok nong gijongi. Akan mau ika jinga tok kana kaba itima besan boring. Ini itima besan kaba lang cayau ya tok kana yang ni. Iong hakapor bakadang yok kun ningkong. Iong pitip na em kadai ka jingkemen kadai ka moment ka banga snow sarong pa. Ngayat harabat hospital iong ngaji snokan namar ngalalong pa. Ia serum-serum sedang ngaya tu pengalayok kun kum ta terter. Ia hadir laisngi lami na hospital lawan siying. Hakamit ka baning kong ukun jongki barok sibit uklem tia uyam ben. Hakamit ka baar barok sibit uyam utia uklem tia. Hakamit ka balairu barok sibit uyam uklem tia. Haka step ka basaw. Iong timamsan ngalas ngosok sat kata kalong kepa. Menen mensisngi nganak ngokan mentang la ngosok sat bok kun jonga uklam tia la saumet hagal ka sngi ka basaw ka ay ka bala chia ka long ka wi ka long ka bi ka bala khamrang pa ka wan chiyeng jongki ban pet klung bara ka la shim tai klung kila ya thu ba uklam tia baro slai met saumet kata ka long ka bi ka shim yo tai klung bara ka tawat na kpo ban na ka la tawat na kpo kata ka long ka mi ka ong uni uklung uyam namar ba kedang bam uyam namar ba kedang bam na perkat ngong kalong kumju yaki kun samla jong yaki gisngi ki bamenta PUE ni em ki bayam ki balanyar ki surok shnong ki jongi yaki kun samla ki bam kedang bam namar bang him shim lap sala pendap yaki yaka met ka jongi yaka doknut ka jongi yaka bensim ka jongi yaki ki bakan jabaneng
utrai uyeng hakmat jong kijiu uang pila lendet no te ya ka met ka jong pi pila lendet no te ya ka jakaya shem ka jong pi bat nga bana makata ka daw ki wan ki jing e ki wan ki jing le ki wan ki jing ya tingko ha ka jing em ka jong pi bar ka ying ka sem ka jong pi ki parlok samla ki long ka me ki long ka pa ki badon hapo jong ka ji seng ngam tip ka jingat lenti ka bakum nu ka ma pi pila yan en rayo don ka bakum kata ha ka step jing ka singi ka ba pis ngau tho ba pem sim la ri kan dong i ka met ka jong pi pem sim la subar ya ka pem la sim la sha ya ka ba ka dok no jong pi kan de ka jaka ka ba utrai u shong haka u sen sha haka kala ban long nam ka ta utrai u ong ka step tu singi to perkat pi ya ka lenti ka ba pi pi la yan nganเป็นกฎเนาะka jing thu chpang wei samla u barius ba don ka wei ka shnong ka ba he ba namar ba wan ka jing ka sem ka bas ka ba don ka ba em ukpa jo ula pentit ya kawe kali ka berem ba ka ba klan ba ka ba internet ba ka ba hang ta hasnong hakata ka nong ba ka marjan ru judon ka kali ka ba kum kata bat le haba ula ya saudong jo ka snong bat pen i ya ka kali ka ba klan ya ka kali ka ba internet ula ya ki surok snong ya ka bamdai ban ya ula ya ki jaka ka ba julat kali menuru ban pen i ya ka jing klan jo ka kali ka jo bar hapula ya saudong hakala step ke babut la ong ba ula pen i ya ka jing la jo ka kali ka jong u bar ulas sang ya hakata kalenti ka ba kedang shna artan bar hakmat jong kata kalenti ban rung hakata kalenti la tho hakar signboard ka ba he pha nang ni road close henry tau sam la ong road close ya no ya nga ya ka kali ka jong nga ka ba klan ka ba internet ka ba rem kam dai ya ba chakman barabo ya chakman ki khoram ki bang ya be ka jing la jong kali ka jong rei poi kham hakmat khandian ka don ka we ka kharai ka he ba ki ba kim pat shna jingking hadu kata kapor empat dep dang ti dang ki paya nang ni chani mla ban ya cha siliang pan ka wa doi kam don ka ban la ban rung na po jong karu dan lenti ba ula persang kum no ban poi ste siliang han rei umla baraka jing sngoram uan pai pan na kata ka jaka bar habo wan pai pat kan ba wan pai pat hang ni la tho ha signboard ka ba he pha road close na lendet jong kata ka signboard pat la tho na lendet jong kata pat la tho ni you fools come back again me ubabi wan pai pat ki parlok samla ni don hakarta ko mangala ong ka basjang hakapor ka bakum kata kajing sngow klan ka jongi kajing sngow la ka jongi kajing sngow biang ka jongi kajing sngow start ka jongi kadon mo ka bamla kadon mo ka bangyem kon kadon mo ka bangyem yo henry yo ngem perkat ya ka lenti ka ba mangingi ya ka ba ap yanga ka ba ap yangi ka dai pen bantang ka jing le ran ka ba ap yanga bar ka ba ap yangi kan dai tang ka jing le ran nama kata wat sha ne hala ka jong ka jing champang nget how try it ka jing em jong pi bo yo number 1 ka jing em ka jong pi bo yo benta pedeng jong ka jing em ka jong pi ai ba pen ri pen sumar pen tei pat ya ka temple ka jong pi ka ba pen dia shem bat ublai mit la bat stem bat hangta ong hagai hagak tien ka jong ublai la ni puli ka benta hangta ngin yo i ya ka burom jong ka ying ba ka long kham krau ban ya ka ba ben shua hagai an ka long khot ka ba khandai wong ba ka burom ka ba khat do kan kham krau ban ka ba ben shua ka burom ka ba kham krau ka ap na ka benta jong au samla ka ap na ka benta jong ki samla habang itre ban bo yo ublai hakamat joka jing em ga jongi larang bo ya ublai haga benta pedeng joka jing em ga jongi larang sumar bantai pat ya jaga ya shem ga jongi bar ublai larang ring sumar pat ya ga temple ga jaga shong men se ba ko jong ublai hangta ong ga tiga jong ublai ka jing kular ka long baka burom ka ba kham krau ban ya ka bang yo i pro se kata kan long ken ga benta jong uta kan long ken ga benta jong kita kan long ken ga benta ka ying ga sam ga jong kan long ken ga benta ka temple ka jong ublai ka jing kular ka jong ublai ka long ga benta kita ki ba sngow tho bagi don kam bat perkan ya ka lenti ka ba maki kalayan ka burom ka ba kham krau bar ka jing suk ka ba kham krau ka ap na ka benta jonga ka ap na ka benta jongi ublai un kor khu yang iling ba jong ka por ngen ya duai kok pa jongi ba bedeng ngida sngow e ko trai ka tin ka jong mai ka ba khot yang iling ba jong ka stam bangin perkan pan ya ka lenti ka ba mangi ngilayan atra yo don na pedeng jongi ka bangi sngow tho bangi bed hen rengim yo on ngi bam hen rengim kadang ngi di hen rengim jak sniang ngi kop hen rengim saai
ban ngi yo mai nong ban them te ka bisa tengah kepala ka papai teliu yo kata kalong yang yo kata kalong yang i atra ngi wan ka jan ka step jengos ngi ban perkat ban ye kalenti ka ba mangi layan malah ong kutrai kita ke bawan samek menam kentai no yaki pada trai ladon kita ni kalau bawan pai pat sama ngin sha ko trai ban long number 1 jong ka jing em ka jonga ka jing em ka jongi ban pu ye mek mat e ka jing em ka jonga ka jing em ka jongi pada trai bangin nirap yangi bangin ri ngin sumar ngin tai pat ye ka temple ka jong men se ba ku jong ma hapo jongi ngidwai nama kata ko trai ka jing kular ka jong ma baga puram ka bakam krau kan long ko trai na ka benta jongi parok kiba perkat ye ka lenti ka bangalayan bat kibam sim lasanya hara ka jong ka jing syampang ker ku ko trai yang ilang barok ling bang step jelasngi sngo ko trai ka jing ka ang ka dok non ka jongi ya ka jing duai ka jongi na bar bangidem gidwai ngi pan ha ka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Tu boleh isnai ke man kerku yang ilimba ke jimpen sengau, bat ke jingkren yang ke ketin ke jong u, ke kubor ke badai por, bat ke kubor ke babu, yang kini ke jing perkan, ke bak ketin ke jong boleh ke badai pastor lekran ke kitab jong hagai, tu perkan pi, ialah ke lenti. Ublay unisnai mana pensai borangi boleh sengau yaka, bat ke jing duai ke jong pi pastor kalong ublay undang doran kat bat pi. Kam tam ke jing syakri ke jong pi haka postrate ke pi pen unyai pensat bori pi unang ai pi ke met ke bakot ke bakhya bat kum juru undon kan bat ke ying sem ke jong pi ngila poi se ke bawai no jong ni ke jing syakri ke jong yu blai ke ni stem ngapen pau ye ke jing sungu ye pi pi wei klem de je kerteng su nrei ke blai sim menta shit rem haka jing bet bat jing runti haka jing mani ke jong yu blai ke jing place dang bat jing duai ke jing ruai ke tim song ki jing aingu ki jing ruai special number ni group ke paper bat kum juru ye ke kubor ke bala pensngau hapdeng jongi ngadon katukan ni ke jing pengen mau na ta jong pi ki participants na kaliang jo ko working committee ki kerpat ni pi ba pin up sipang ke jaga song ba pi don bat ading ta ki don ai ban pentip ye pi ke jing kerpat ru ye pi ka long su ba pin poi swa ka por mendai bahadian ba je kalari pinang poi ke jaga song jong pi poi no swa ka por don na ke jaga ba di bandon bat kumju ru ik official ye ke jaga ka belebu na ka benta jong pi ki ka tu ni ki tu kilong ki jing pen benam tu ngi wai no da ka borwai ke jing roi ka ba san spa khnai pin riu bat san spa lai pin yo na ka jing roi ka berim san spa khnai pin riu bat san spa lai pin yo ting shan ong jisu ting shan ber kum sharak red mit jing shai kala her kapur thai kala dum ti tu ting shan ha ka ying jong pi klam sngo le rain hadin bangladesh ban roi kini kelai kli ki khot jong ni ke jing roi na sakerpat iwe ni teman san i bolong secretary jong balang itu teman san idi neng nong ban bu i jing roi ling kon bat ban plan ingi de ke jing ku penwai Tân shan ông Giêsu tân shan be kum sharak red men mit jing shai kala her ka perthai kala dom di tu tân shan ha ka yin ka jong pi lam sngau le Tân shan ông Giêsu tân shan ki jonga la da pi man jeng ot kata ngam sngau pha na bo nengan komi la pem tân shan ha ki snong ki jong pi Klem sngau le ran Tân shan ông Giêsu ha kish nong ken dong Bon jat ki jing sneer
Shishaki ke saudon Bob kerdu pas ngosi Itu tenshan Hakari ka jongpi Klems ngoleran Tingin dua. Ublay upaji bhabaneng id aingu emi gutrai. Kini kesngi kebakerpang gutrai beginyo. Man mani banyerat penan brom ikrteng kebukhu yujong me gutrai. Ni aingu emi gutrai bahkan ikapor ni yo ban. Sengap ikijing pulir ketien kebukhu yujong me. Ban ai kijing ruai syam ban sim yujong i gutrai. Ban aingu emi ban bu kijing kerpat roh pat jong me. Berkum juru ilayo ikijing selok kabak koridor gutrai. Ai begini jes lok kindane agi jingmot kindane agi mensim jongi baro kerpang agi kuan samla agi bai jongi gutrai bekinum shania alaga jongi jing shampang gutrai henry kin long gi bashania hame ki popule kien ku khu gi jome man ga si gutrai naba kumba mele hikai gutrai ba om tang du pu bune mu breu henry da kien baro bumi na nag shintur gi jong ublei Gutrai kerkui ngi baro ki jingdan kam ki jongi baro ki khon samla ki jongi kerkui ki gutrai kerkui ki jing puli jong kiru kerkui ki kam ki khti jong kiru kerkui ki jong ka jing khia ke jingda ke jing ker ke jing lei gwan jong kiru gutrai kumjur la de ko por ka song kha ka song man ke jong kiru gutrai ai ba ka taru kin bur pendan buram te me hi sesien gutrai ngi ai ngom tu shakri wala pha ni ka balang ka ba e jungi ni ko por gutrai Nangyay kerkuyu ugo try kijing shampang na tin buku kijong meg bo ubesai le di man kasi go try. Bu nang long kijing kerku ala kijong kapalang, ala kijong sinat, ala kijong ka assembly hi go try. Ma bingi ki pop kang jing ko mingi ma ules ni ngi i pana kerteng beran bo batyang try Jesus Christ bla hi kai ngi ban duai bedong go pa jing i ba beneng long bo khu ki kerteng kijong me. Wan ke hima kijong me. Long gamon kijong me. Ha kendo ba ha beneng. Aing imta jingbam jingi kabala ka singi tu ma bingi kereng kang jingi kumingi ma ibele sni tu wada lami juman shairu ndre sumar ngin ubusniu na ba jong melong ka hima ka bor bat ku burom bru harakarta amen maka ba wai no ni ka jes lok ka kerteng ba thiang utrai Jesus Christ tu ai ba jing it ba ka jo blei pa ka ba nang ne shedu bom jukot ka jing ai ba ka jing sok ka jong Jesus Christ blei khon Lambo jes lok ka thiang ka ban shai bor ka ban kat ka ban thian ka ba rap ba ai jing shampang ka jo blei mun simu khoi kini ki jing ker khu ki lai person how way blei ba em batang ye ungin shakri ngin maning ni ro kin shong sa rang kat kin ya lam ngi baro bi seng lang hani ka por la ka jong ka balang hang ne pok se aga ribe e jingi pat ki pai reng keleng ka perthai menta bat hala kartaru amen